ha ka jingli to le ni ka jingli jingo jong ba adan mila basa mai present ka sang VVP ha ka ni gisni ki bladap iki katu kan ti district jong rilum garu kumjur banyak kendu iki kenduan ba ki bri ba fair kumjur ban pensyai halo kinorem jong ka sang voice of the people party ba khamtam e ban pensyai ya kat ki bu ya kendu halo kinorem ba ka sang kala yang ha ka halo ka reservation policy lese ka jingi kendu ka pen phakmat ya baro ka dei ka je kendu jong bat 11 CH marak balai kini ka jingi kendu jong ba adan ya 11 CH marak akan digisni ki bradab kapawa hapo ka hills bakai kan bahagian san social media kadaw bukalong ba 11 CH marak uday MPS MCS officer ber ini ono ka kam bat ban seng ya ka kanhun achik conscious holistically integrated krima achik kabidi ka kanhun ka blamis khamat ban persya doim doyap ya ka jeng dawa ja ka seng VVP ban review na ni ban penpha ya ka state reservation policy 11 uday weru na plan ki bla syakam kapor ba pelong ya ka jeng khi atura ka badan ka jeng kawang ma ba ka jeng penklumar kapor ba umutrang ba kona sama udang dai syutura hendrai ka jeng wan jeng 11 menjakan du ya uba adan halo ka state reservation policy ka ba persya jurban review ya ka kapan pau ya ka jeng tibet jeng uba adan kumdo ban lumban lang ban pensyai ya ki pai ba agar hills ka bedai ba ka state reservation policy kapan pauru ya kajeng slur jong ba adan ban hiar Gar Hills wada preng kajeng persya jong ki babun kineng elam na kaban taban review len ban penpha ya ka state reservation policy kat hadu lala ban pensuthu ban pensya ya ki bat kani kajeng ya lenti jong uba adan syapo rilum garu menyakendu ya ki kendhuun bat ki bri ki ba bat khamtam e jeng la jong ban pensya ya ka bedai ba kanorem jong ka state reservation policy kala penting thot ya ki babun kineng elam jong kisang ki bakham he ba ki bakham khlan ya Gar Hills kadadu pagran ke jeng persang ban khanglat kani ke jeng anti jong badan khnang ba ki pat ba garu kinum smuthu ani kimyo jing shai ha ke ba kinorem jaga sang VVP ba khamtam e bo nyo ban pensyai ha ke ba ka state reservation policy ingalayo laru bani kundo mo we ni ki nongelam ki bele ki persya ya ka jing dawa ka jingi ban review bani kren re ha bakut hi ha bakadon ka jing kren abanging yo ban batai ya ka e ka jing thu ka jingi kombangi kren ngemdon ka jing thu ban shimdo ek hok ka jingki ndeng ka jing thu ban penbet ya ka policy mo kat kum kata ka e bala kentup ha ka jing tho ha ka first para jong ka ni ka resolution ba kumno ban highlight ba kandon bagini yo banta kum kita ki jai ban review lum ha ka sinshar ka khara ka jing penia pentulun ni kam ha ki kam soka te ba habni yo bani kren kadon ka jing so tho na ka leng jing ki ru ba ka voice of the people party kam don kata ka jing thu ban kini no ya hok jing ki pada din benglai keren bahai kini kam ka kadon ka jing pau ka jing ki ba kiru kidon hi ya kata ka jing community le si kim community ba ka ke bangile kan no bet na kam ta dan ni persya ya ki ban community ba ka jing kedu ka company na ka por kan nang ya nang kendu nang la ban pencai ki pai ba kinang syai namar ba kani ka kata ka politics ba ki beri ki ong tingi ngin phala la ki we ki mo nomor kidon ki seng sang perthai ha jinga lenti ke jinga hakini ke kinet singi ki batin thot ba ka BPP kan rung sekani ka dong nathai rilom tikin persang hi ban penso ba ka BPP ka dei kata ka seng ka ba mo ka seng jiki khasi lani ka balong communal tene on ngi lekdu markmat mi so tho ka dei tang ka jing persang na ki dekhot ba nongelam jong kita ki seng ki badon ha ki ba kham khlan sekani ka jaka ban khanglat ye ke BPP namar la do pai ba uyo bani shem ban ni bani kendo pai ba jong ni ke dong fan un smothu un shai but klemartien un pai ka voice of the people party